Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kempang kensan-kensan, sispa anru pengut, tang nakadau, babam dokha. Bungut kibriu, kila poisha hospital, naka jing kempang kensan-kensan, hadin ka jing bam, yaka dokha, balasam haka ying yabriu, ha adogre, kabadon, ha kaput ka North Garo Hills, bat Assam. Kane ka jingji, kala jie haka shnong, Mariampur jongka Gulpara district, haka babun kibriu, naka shnong Garo, kentup ya bungut na adogre bat kharkota kila lek singolem syakane ka ying yabriu ban lek ontep ya uwe unong songsnong kaseng tremon bahana ka than ka achik organization for social welfare AOSW kala pentib baki don hadu sispa anru pungut kibriu kila kempang kensan hadin bakila wan pai chalaying nakane ka jinglek ontep briu hadin ka jing debamja bala ai daka dokha ngikentu yaki bor distrik ka Rilum Garo ban pet ngorbha bat ban phakmi yaki dokha bat kis irpham ki ba wanra na Assam sha Rilum Garo ngila saki yaka jingji ka balong hakasin ka baar ba palat sispa anru phongut kibriu kila yopang naka jingbam dokha haka ying yabriu ha Mariampur Golara ong u gripping marak presiden ka AOSW haka jing tokit lasyam bakane ka dokha kadai ka bawan na syabar ka jela bat lalapru babun kibriu ki ba kempang ki don ya ka ju ka jingpang laong ba kadai ka dustur jongkane ka snong ba ki ju terwaja bat ka dokha bat udai ya kitu ki bawan syaka jing snolem ulaong ba kane ka ju ka dokha kadai ka bajuan penpoi syaki kato katne ki jaka jongka Rilum Garo ya ka ba ladai ban perkhingno da ki bor penyat ka distrik klem da pen slam shu